Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hima Khatar Lyngdoh hapoh ka lama jong ka Khatar Lyngdoh Confederation on Sports, Arts and Cultural ka la pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur da kaba pynlong ïa ka tamasa pynneh la riti kaba dei shi bynta jong ka shad sajer, kawei na ki jingshad tynrai jong ka Hima Khatar Lyngdoh kaba don ha Them Ri Bhoi. Ha kane ka tamasa ba la pynlong ha madan Byrnihat, la sakhi lang da u MLA jong ka Umsning u Bah Jason S Mawlong, uba la long kum u kongsan, bad u MLA jong ka Jirang Constituency u Bah Sosthenes Sohtun, uba la long kum u symbud kongsan. Ki khun ki hajar jong ka Hima Khatar Lyngdoh, u MDC ka Jirang Constituency u Bah Victor Rani, u Syiem barim jong ka Hima Mylliem u Paiem Laborious Syiem, u Syiem jong ka Hima Khatar Lyngdoh u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, ki rangbah shnong bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi ki nongshad tynrai ki la pyni ruh la ki sap ki phong bapher bapher ban shad ïa kita ki jingshad tynrai ba kynthup kum ka shad rah kynthei, ka shad krut lyngkha, ka put talwak, ka put muiñ, bad kiwei kiwei ki jingshad tynrai, bad ka thong hi ka long ban pynriewspah ïa la ka jong ka kolshor lane ka lariti. Sa mynta ba ïa pynkhlieh, ïa u Nongkhlieh, oh, Nongkhlieh, no, sorry. Ba ïa u Nongkhlieh. Na ka Bah Rani Mari. Ïa ki program ki bynta ki ar ïa ki minister. Ki pynduh mynsiem kylleng sawdong namar ki ba ka mariang. Ka dang ka mariang ba ka dang ka sla. Ka dang ka ka sla ba ha ka dei ka sla ba. Naduh mynne. Ka dei ka sla ba ka sla ba ka lor. Mo, i don na ka met ka met ka met. Ba ki ïoh ka mariang ka sla ka sla ba ka ngat. Ba ki don ka ka. Na ïa u lei. Mo. Ïa kane ka Hima Khatar Lyngdoh Confederation on Arts and Culture kaba ïalam lynti i Paiem Wanphrang. I ba i jingah. Mo, kum ki por ka mynshuwa na met ka jingthmu jong i Paiem. Ka i la mut ban pynwandur kaba nga jingkyrkhu ba nga kren i ong ba ïa kane ka tamasa ne la riti. Naduh u snem ïa u la mut ba naduh u snem ïa u la long. Ïa u ba nga snem naduh 2006. Ïa nga sngewthuh ba kata ka jingangnud jong phi naduh ka por kaba mynshuwa. Ïa nga lam kaba mynshuwa ruh. Ai ka bor ha phi. Ba nga ngeit ba phi ka kam leh ai ka dei kane. Kane ka shah mo ka shah Lyngdoh, ka jingïalam shah ka Lyngdoh. Ka dei mynta ba phi ïa lum ïa lang, ïa u khaw la, ïa u khoh u pai. Te nga ngeit ba ngi kum kita ki nongmihkhmat ngi tip shai bha ba kane ka Them Ri Bhoi ka riewspah bha ha ka shnong ka tep, ha ka ri jong ngi. Ba ym dei tang mynta ngi riewspah ha ka riti ka dustur. Ngi kum kita ki nongmihkhmat ngi don syndah bad phi. Ba nga ngeit ba baroh kiba don hangne ki don kata ka jingkitkhlieh. Ba naduh ki paiem, naduh ki rangbah shnong, naduh ki paralok parajor, naduh ki samla hangne, naduh ki MLA, ki MDC, ba don hangne, ïa ai kata ka kti ka mon ka diang. Ngi sngewthuh ka jingïaid lynti kam dei kaba suk. Ki mah ki jingeh. Bad nga ngeit ba kum kane ka program ngi pynlong hangne ka shnong mo, hangne constituency, hangne hapoh Byrni Jyrong. Ba nga ngeit ba nga shah ka jingmut ba ngin pynlong ha man ki san ki constituency man ka shnong ba ki wan. Ba ngin ïoh ban pat pat ïa ki pynda ki group ki district ki bapher bapher. Ba ngin pyni ba ka ri ka jylla ka jong ngi ka long sha kata kaba riewspah ha ka riti ka dustur. Ka riti ka dustur. Ka imlang ka sahlang. Ka riti ka dustur jong ki hima baroh, jong ki hima Khasi baroh, ka long kaba shong ïa kaba dei ba ngi hap ban pynsah, ngi hap ban pynneh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Lada ba ka riti ka dustur ka jong ngi la buh surut lane ngi kiar noh, ngim burom shuh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Ka jaitbynriew ka jong ngi ruh nga trai kan don ha ka tmier ka jingma. Ngi don ïa u Syiem u Kyi uba dei u pynlong uba la lam khmat na ka bynta ban pynsah pynleh la ka riti.